लगा क्या? सुनाई नहीं देता? शायद आपकी नजर कुछ कमजोर हो गई है। Who the hell are you to give me orders? जा शालू जा, हिम्मत कर। इधर यार, मैं 5 तुझे भुला के मैं पल भर भी तो नहीं, दिल जिगर नजर क्या है। Kublai phi blog boro sashi sen biang ngapriang subhai phi shagane ka YouTube channel chunga hagane ka video matak sngi ngan matai langkot no yagane ka film dil ka kya kasur ka bumut ka ei ka cingbakla chong ka dot note yagane ka film la ak daka Divya Bharati haki artli kirul kata kadai ka Shalini Saxina bat ka we pat ka Sima bat u Prithvi kum u Arun Kumar Yagane ka film la release haka live way tarik January chong usnem khat khandai spa khandai puar haoin ka ching boteng bat ka ching kunsa halade kanwanra ya ka ching babe hadin kumta ngimdei ban subore sa ya ka ei ka badon hapo mensem ngidei ban pau ben ya ka ching sngo badon hapo mensem khnang ba ka mensem chungi kan hun kumta hagane ka story ru pin yu i bat pin syam ya gane ka cingcia sapet ya gane ka video hadok bukun pin salap ya gane ka cingcia bat ka we ngan kar parit ya phi sungpha sa share like bat subscribe ya gane ka channel chunga khnang bangan sapami shosho ya kum kini ki chat story tongin ya stang no habastang ka film lapan i ya ka wei kalong yeng chong Urajesh Saxina hakaba Urajesh udei u businessman uba reuspa bha bat ubadon ka wei ka prakante chung u ka bakarteng ka Shalini Saxina lane ka Sima kumta Urajesh ulalong kum ukpa lane ka keme namata ka Shalini nado balak khlat no ka keme ukpa chongki ka Shalini kadai ka badang pule hakawei ka college hakawei ka sngi kadba ka Shalini kadang wan sha college da ka kali la chong ba ka nya hi klai kando ya u Arun Kumar ubadei ba pule lang hagane ka chu hi ka college hanrei hagane ka por ka Shalini kla dom bat kla bitar ya u Arun namar ba ula penthut ya kalanti ya chongka sha college Hanrei u Arun pat ulong ya kaba kadai kecing bakala ka chongka namar ba ka deng yit khmat na kata kadau kamla ban ui ya ka surok u Arun udei u khonswet u bam don keme don kpashu bat u bam don yang don sem hiru Hanrei u ba shushong hostel ben ka Shalini nado kato sngi kla bonot bat kla shudom sa ya u Arun watla ki yalong praklas ru kumcho u Arun ru iyaka hangne lapan i baka Shalini kadai ka breo ka basngo tenat bha ban tho poetry bat u Arun pat ucu sno tenat bha ban rwai ha kanu ka function ru te ha ka wei ka sngi u principal chongane ka college ula ya tho ha u Arun ba kansadon ka competition hapo college ban pani la ka chong ka sam bat ula ongru ya u Arun ba udei ban simata ben ha kane ka competition bat udairu ban pinyo ya ka first prize ha kane ka competition kumta u Arun ula pangkhre yalade ban ai ka wei ka chingwai lengba ka poetry balayo na ka kot khobor bala tho daka Shalini haka kerteng chongka Sima kumta ha kane ka competition ki students kila ya seilut la ka chongka sam ban pen i bat u Arun ru unsami hapo stage man ai ya ka wei ka chingruai chung u ha ka ne ka por lengba ka ching ya thu unong penbana ka Shalini pat marsan ya sngaw ya ka karteng chung u Arun ba unsarwai ha ka ne ka por kla mud ban lej no na ka ne ka chaka namar ba ka isi palat ya u Arun
Hanrei haswa bakan mi no nakane kacaka ka Shalini kelak yos ngau penban ba u Arun ulak ruai ya ka poetry jongka. Kumta kelak wan biang bersengap ya ka cing ruai jong u. Ha kane ka cing kun utsur jong u Arun ka Shalini kelak sengau melung marwei hadu balak pelong ya ka ban syo cing e ya u lengba kane ka sur bas iang jong u. Kumta ha kane ka competition u Arun ulak job bat ulak yok shisha ya kane ka first prize kumbala kami lenti u principal. Lengba kane ka poetry belak tho da ka sima. U Arun pat u bam syam tip ba ka sima kadai ka Shalini. Kumta ulak ai khubla yero ya ka kerteng jong ka sima walada itu lane tip ka ei kata ka sima. Bat ulong ba lada amdai na kane ka poetry la bencob ya kane ka competition. Te ka Shalini haden kane kala ya thoru ha u hanmen jongka u Rajesh. Kaong ba kala sngo tenat ba ha kane ka function. Namar ba u Arun ula arwai ya ka poetry jongka da ka sur ka bas ngau melung ba. Kumta barok ki praklas kala ai khulbe yero ya u Arun. Namar ba u nang ba ban rwai. Bat ka Shalini ru lembat ka perlok jongka kila wan ai khulbe yero ya u Arun. Hanrei ha kane ka por u Arun ula kren pendom penban yaka hado ba ka Shalini kala dom bat kala smusi. Tang ba ka Shalini pat kala hunno leng ba ka cing pentengen ka perlok jongka. Kumta ka Shalini nado ka to ka sengi ba urwai kala syok cing e chisha ya u Arun marwei tang ba kamnot pat ban pau ha u namar ba ka dei ka kentei ka pa ap ya ka cing terwa u senrang. Ka Shalini kala ithoru ya kane ha ka perlok jongka ka madhu ba kala syok cing e chisha ya u Arun. Bat ka madhuru kala ai cimut ya ka ba kadai ban lei athono ha u hanmen jongka u Rajesh. Kumta ka Shalini ru kala itho ya kane ha u hanmen jongka ba kala syok cing e chisha ya u Arun. Hanrei u hanmen jongka pat ulong ya ka ba kadai ban ya tho bat u breu u ba biang babit kumaki hi ha ka ba uhi un sepenwat namata jongka. Namar uang ba mau ulong kum ka keme bat ukpa jongka. Bat kadai ban ngej kat ka ba uong. Namar ba unmen jongka uklemon ya u Arun. Namar ba udei tang ubaduk. Te kumta haden ba u Rajesh ula snotho ba ka Shalini kala ej bah ya u Arun. Kumta kwa ban pensusi yala ka para be el ajong. Ha ka sengi babot ula lej ya kendo ya u Arun hayang sa jong u. Hang ne u Rajesh ula kli ya u Arun syapang ka long yeng long sem jong u. U Arun ru ula itho u ba udei u khon swen ka keme ukpa jong u kila yap laslem bat don yeng don sem hero. Bat manta u susyong hapo hostel. Kumta u Rajesh anda ula tip ya kane baro ula terwa ya u Arun ban ya trelang haka business jong u. Anda ula pendep ya kecing pule jong u. Bat kumco ru un saya rap ya u wala ha kanu ka rukwam ru. Namar ba u Rajesh ukwa ya u Arun bo unlong ka kedan kumo uhi ha ka liang ka spa ka peu. Namar ba ukwa ba ka para jong u kan ya tho bat ubreu u baru spa kumo uhi. Hanrei ka ne ka cing terwa jong upan kala long le no eno namar ba u Arun ula kentai ya kane. Uang ba kwa ya kanu ka cing yarap namar ba ukwa benjeng hi halaki kechat lacong da ka cing tresitom ka cong uhi. Kumta u Rajesh ula snotho ya ka cing senrang mensem jong u ula mi no nang ne. Haden kane u Rajesh ula yatho ya ka Shalini bo un sapen bet hi ya ka cing yatho jongka bat u Arun. Anda u Arun ula biang la bit ka kam ka cham bat ka spa ka peu kumoki hi. Bat ulong ru ya ka ba kadai ban yai ap ya kane. Kamadhu pat ka perlok be e jongka kala yai ong ya ka ba kadai ban plan oben ya ka cing e jongka ha u Arun. Knang bo untip ya ka cing e jongka ya u. Bat kala ong ru ba kamdei ban bore lane kamdei ban su kunsa halade kadai ban penpau no ben. Kumta ka Shalini ru kala yahap ya kane ka cing ai cemut jongka. Kumta kala mut ban lej hacan u Arun ban penpau
ya ke ka ba ka don hapo men sim hanre kam sham nuat pat ban lej hacan u arun ban pen pau na mar ba kala kan mau ya ka ching maham u han men chongka kumta ka por kala nang ya sten bat la poi ru ka aksam final yaki ka shalani kala kemen na mar ba kala pas ya ka aksam bat u han men chokaru ula kemen lang ba shen ka shalini kan saya tho no bat u arun ru ula pas ya ka aksam tang ba ula songsi pat na mar ba yo kam yo jam hanre ha kane ka por la wan u prolok chung u da ka ching kemen u ong ba kan don ka shu ha ka ba don kam nong rwai kumta ula karpat yo u arun bu un let rwai lem na mar ka long kum kalat kamai na mata chong ki hi u arun ru ula mencur ya kane bat ula yo ru na u prolok chung u ya ka we ka poetry chong ka sima na ka we ka makasin kumta ula rai ban let rwai ya kane ka poetry te ha kane ka shu ha ka ba ula rwai ka shalani ru ka don lang hang ne ban pe ya u bat la pelong ru ya ka shalni bakan nang sho chinge shu ya u arun haden kane ka shu ka shalani lembat ka pelok chongka ka madhu kila ya pen ban pelong no daka music production company daka ba pendon kam daka pisa chongka shalani bat ka shalni kala ongru ya ka madhu ba kam dei ban ya tho ya u hanmen chongka urachesh kumchu ya u arun ru namar ka dei ru kum ka ching penslur ya u arun ban long unong rwai kumta u arun ula pau perthei shisha ha kane ka kam rwai chung u lengba ka ching rwai bla tho da ka shalni ha ka kerteng chongka sima namar ba kam kwa man pen pau kerteng yalade lengba ka ching rwai chongka shalni u arun menta ula paunam bat ula reuspa bat ula kwa ru ban yakendu yakasima ban penpau yaka ching sengongu yaka hanrei u master verma pat u badai u nong pinyai yaka ching rwai chongka shalini ula bore yaka ching shisha bakasima kadei ka shalini da ka ching maham ka chongka hi ba ambit ban yatho ya u arun ba kadei maka kabala tho yaka ching rwai kumta u master verma ula ong ya u arun ba udei ban su tho no tang daka shithi yaka umla ban yakendu yaka wala u arun ula kwa palat bantip yaka cakasa chongkaru kumta u rachesh u hanmen chongka shalani ula pangkre ban penyatho no yaka shalani bat u arun ubala long unong chop bat ubala biang labit menta bat kila yalai ru ha kane kasngi badon ka function pendon buram ya u arun kumar kum unong rwai ubala pau nam bha menta hanre ha kane kasngi pheuse kumbayo trong pseng ka ching e chongka shalani ya u arun kala long le no e no bat ka ching thmu chong ura chashru kala fail no namar ba la champion ban ba u arun ula dep ya tho bat ka we pat ka kan thei ka bakarteng ka mina ka bade ka khon chong u principal college marsen yu i yakane kashalani kala pat danut bat kala sngosi kthang namar ba kala do no ya u arun kane barok kadai kaching bo teng bat kaching kunsa kachong kahi ya kaching et ka bakadon hapo mensiam hanrei u arun pat umtip bakashalani ke et bahaya u kumta kashalani kala kutchimut ban susong no kumne marwei klem kwa shu ban yatho banno banoru shirta chim hadu bakun hangne la pen i ya u arun ba u et bahaya kamina hanrei usa not pat kawei namar ba umla ban ai khuble singongu yaka sima kabade kanong pencop yaka chingim chungu kumta ula tho yaka we ka shithi ban ai khuble yaka sima lembat ka chingyarap chongka mina bat ula ai ra ru yaka ne ka shithi ha u master verma ban poi yaka shithi chungu shaka sima bat ka sima lane ka shalini ru kala yo pule yaka ne ka shithi bat ha ka ne ka shithi la pau lang ru ka kerteng chongka mina kalok chong u arun nado bu u arun wala yo lok ka shalini kam kwa ai shu bat kam kwa hiru ban le shino ru wala da ka perlok chongka kala khot yaka ban le shangkai ru hanrei ka shalani ka kwa ban su suang bai tang hayeng kumta langba ka ne ka ching et palat chongka ya u arun ka shalani kala yo pangno
bat la pelong yaka bansa hospital na kadau ka cingthut ha ukulong snam bat ha utor. Kumta Mr. Verma ulawan sayang cung Arun uang ba udai ban pelaj por khnang ban yakendo ya kasima. Hanrei uklem ya thopan kasima kadon ha hospital namar ba kapang. Marsen ya sngau ya kane kacing lek yakendo ya kasima. Arun ulak kemen bah hatu kata-kata namar ba ulak kwa palat ban itu no ya kasima. Hanrei anda Mr. Verma ulak yalam ya Arun. Arun ulak sengolongo ba ulak yalam penban ya ha hospital. Bat anda la poi hawat badon kasima. Arun ulak syam ya kacing sisa ba kasima kadai penban ka Shalini. Ha ka ba umpoi perkhat ba kadai ka Shalini. Bat ulak tibru Rajesh udai hanmen jong ka Shalini leng ba kacing ya tho hi Rajesh ya Rajesh ulak ya tho ha ba ka Shalini kala trei sitom ha hatu kata-kata namata mentho cingruai namata jong haka kerteng jong kasima hadu ba Arun ulak keo kedan kum unang ruai ba pau nambha kumta Arun ulak ya thoru ya kanek jengcia hakamina kolok jong bakasima kadai ka Shalini bat mata kadon ha hospital namar bakapang bat kamina ru kala sengolongo ya kane kumta wood kila ya lang sa hospital basa kasima lane ka Shalini hangne kamina kolok chung Arun kalong ya Arun ba udai ban pediang no bet ya ka Shalini belong kum kolok chung khnang ba ka chingpang chongka kan kwait no kumta Arun ru ulak kango ya kane kacing ong chongka kumta ulak ta sendur hanrei haden kane kacing ta sendur Arun ya ka Shalini kelak klat no hangne hi bat la pensusi lut baro kibaron hangne khamtam ya hanmen chongka Rajesh haden kato kane kamina kelak kha ka wei ka khon kan thei bat la ai kerteng ya ka kasima belong kum kacing kan mau bat kacing buram ya ka Shalini bat kane ka phlemru kala poino syaka bakut ladapi sngotanat ya kane kacing tho khana chonga sngobha share like bat subscribe ya kane ka channel chonga khnang bangan sapmi shushu ya kum kini kichat film love story khublei shibun